Ka Eriong Mocha kala Khyrwit badrat bon teli ki Iing ha ka porsenya jong ka mit singin kong khatsan hadu khandre tre ujamang ha ki Thain Dalu West Garo Hills District. Ki Shillong ki bala sha penjulor kilong ka Gamba Gre Tegman Para Dalu bat ki we ki Shillong bamarjan. Kani ka Eriong kala liet ki tunum Iing kala pen klem ki ding ki set bat kala rat telong ru ki ding so babunjat ki jing tung jing thap ha kani ka Thain. Don ki surok ki bala sha khang lenti na ki ding ba ki bala kulon na ka jing Khyrwit jong kani ka Eriong. Empat yo jing tep hadu katnu ki jing julor ka ba ka Eriong kala Khyrwit ikini ki Thain namar ki bor senshar district ki dang lum bat wa jing tep na keleng ki Shillong. Ki bor penya jaga district bat block level disaster response force kila long ki banding kong ban pli ki ti jing arab jong ki ban pelat ki breu na ki jing e bat ki jing jenjar ba kani ka Eriong kala wanra ha kani ka miet. Bon ki pos elektrik kila sha penjulor ha kani ka Eriong. Ayaw belonjok muka balwa rakal mijal deh. Yani bo sini nokran dongjok. Pol warangan dakle repek ngajok. Ya arangan kalian wayarangan obosan dongjok pa. Bagan balin repek ngajok polen waan. Obosan dongjok. Yarangan obosan dongjok. Yarangan dakle balman duri mansung jok. Kalian posangan dakle gepek jok ya. Balwana bol nokrang ni thilangan dongjok. Bol dalan bigak tokjok, gepek tokjok. Yarangan obosan dongjok. Mijal waluni. Ni kita cok belum entak akan akon balorang mbak.